Sachisen henin ka sonde khurbiang ustiv jarwa ya ka fulmak prasen kanthi ban kawang fulmak ustiv jarwa empat judon ke kontestan hapo ka IBD bala ban le kumne hakane ke episode balapan i henin ka sonde ngiyo i ya ki nongshan ki baponam jongkari India ki bawan haka IBD kum upunit Dharmes Uragov barki aktor aktris Bollywood bawan remut ya ka film jongki ngiyo iru ya ki nongshan kiba ai ya kejingsat kaba internet ba ka jongki ba kila airu ya ka 6% ka jongki tangba ka jingsat kaba compare ba hanin kesengi ka dai ka jingsat jong ustif jerwa bat orak tim thagoria namar hagane ka jingsat kadon ka shelen kaba ba ya ustif jerwa namar ba haswa ka jingsat udharmes ulaong ya ustif ban pendep ka we ka shelen namar habaro ka jingsat ba ustif ula depsat usat ya ka jingsat ba state ba usat da ka jingrwai ba state umpat jusan da ki jingrwai ki bajajai bat ki baslo hendoi henin udharmes ulapha ya ustif bansat da ka baslo hendoi kat ba ustif ru ulong ubatrim bha bansat ula pendep ya kene kajing aiselen jong udharmes da ka ba ai kajing sat ka ba internet bha do kata-kata da ka ba wandur ya kajing sat pat kajing jah kajing im ku jong haden kene kajing sat baro kilayaro ya ustif ki jejos te ngisha yo i hamanla ka jingsat ustif kila yamat sisa hado kata-kata hendoi henin wat udharmes Uragov upunit hero ya ustif upunit ula syok jeng sisa hado kata-kata ya ka jingsat ustif hado ba udai ya ustif jerwa da ka baje baramdor bha ba udeng hakti ban upload ya ka basat jong ustif jong ka henin ka sengi bat jong ka sengi sajan kam long hangne namar padon copyright ki bakwa ban page ngana upload hapo ka Telegram channel ka jonga ka Telegram link ka don hapo ka description box